Menteri Ketenat Kakut Kekiak Jungku Sarkar India Uhars Bardhan uloong ba kumba shipau klur ngut ginong song senong jongkari nak skim Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kila yo jingmentoi dan jingtmu ke sarkar ban peniar shu yaki jing sakri lembagani skim Rengkat bakari berakawai rakhiru ke Meghalaya ya galengku senam ba arpo jong ke jingjob ki sipai kari hakatma Kargil persha ki sipai ke Pakistan. Bat play ke office u divisional engineer ke BSNL Jowai ya ki jing sakri Bharat Fiber to the home FITH Hajowai on play ru hakleng ke jela Meghalaya. Ki khubor ki babnya. Menteri Ketenat Kakut Kekiak Jungku Sarkar India Uhars Bardhan nin kasi uloong ba kumba 10,000 ngut kinong song jongkari kila yo jumentoy na skim Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Haba ajubab iya ki jingkli ha ka kenta bu jingkli ha ka dorbar Lok Sabha Uhars Bardhan uloong Command u Air Marshal R.D. Mathur lembat u GOC jongka 101 area u Lieutenant General Tumul Verma kilalam khamat ya kani kejingle kan maburam menta usnam gading kalengku snam ka ba arpho jong ka jingjab ka kunhun sipai jong ka ri India ha ka Operation VJ persha ka kunhun sipai ka Pakistan ka bawan rung bian sapa uput usam jong ka ri India ya ka Kargil VJ Diwas la rakhiru unin kasni ha ki rukom per habak mara South Garo Hills District jong ka Meghalaya Kaseng Kongres ke badan ha kaliang persya rengkat baki khot jong ka AIUDF kilami jendat na ka dorbar jong ka yeng dorbar thawan ka Assam nin kasngi ka belong kasngi sedang jong ka dorbar liur Baro artli ki kenhun ki balai mi jendat na ka dorbar kila dawa ban penpulam no ya ka kenta kli jingkli bat ban penlong da ki jing ya tai halor ki kam ki bede bat ki jinglong jingman na ka jingsle ha ka jela Ulampang ka yen dorbar u Hitendra Nath Goswami uloong ba ya ka jing ya tai halor ka jingsle on penlong hanrei la ban penpulam pat ya ka kenta bu jingkli Kini ki kenhun ki babu jing dawa kila penki wen ne ka jing ya bet ka darbar bat kila lit pen I be ki plakat hakmat ka syuki be syong ulampang wat hadien kani ka jing ki wen ulampang simla penpulam ya ka kentabu jing keli ka bala penlong ya ki dekhot jong ka seng Congress bat AIUDF ban mi jendat na ka darbar Ha Arunachal Pradesh ka jingdan jingkinong pang kibayo e ka jingpang kesyo ori ni malaria kalahiar na kan 3,000 prapungut hausnam arajar khatsaw syakasis pa prangut hausnam arajar khat kandai bat simdan ru kibriyo kibayap na ka jingpang malaria nadu usnam arajar khat nyaw hadu mentah Ya kani la pentip ha ka state level review meeting ka balai silenter ka bala long halor ka phang ka bede bat ki jat jing pang ki ba sapriang limba ki jing sha adat knyang ku muskan perjong ba ki we ka bala sedang ha ka sipale ha ka snong 0 ka badan ha lower subansiri district jong ka Arunachal Pradesh
Ka sarkar jong ka jela Arunachal Pradesh kala bu thong ban penduk pendam sendan ye ke jingpang malaria kat haus nem 8,000 ka balong san nem duna ban ye ka thong balabu da ka ri India. Kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong. Ka office u divisional engineer ka Bharat Sanchar Nigam Limited Juwai nin ka sngi kala play ye ka jingshakri Bharat Fiber FITH Lanie Fiber to Home Haka Sarjuwai Uba Garat LNS Dykes Ubalang Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills District la play yakni jing Shakri bat haka jing kren jong u ulaong ba ka Sarjuwai kalong ka Badenbok ban yo e ka jing peniso Bharat Fiber ka balong ka jing peniso ka balai na pedenggi Khatwai Tiliki District haka jela Ula kerpat ru ya ka BSNL bahkan thau ya ka jing yedai ka bajan bat kinong pendan kami ki jing Shakri ki jong ka BSNL Hameghalaya kalala pli ya ki jing Shakri ka Bharat Fiber FITH BB ha kanong ba Shillong ha yam tura bat kadang tmu ban pli no shen ya kani ki jing trikam sa ha kli riat nong ston nong po mau kurwat so rabat mairang U Assistant General Manager Marketing Jongka Office U Chief General Manager Telecom Northeast 1 Circle BSNL Shillong U pentip banakadaw ka jing pluding kabalaja ha ka BSNL Data Center ha Kolkata Salt Lake ha ka arpo arterik minta ubnay kaladon ka jing thot ha ki jing Shakri prepaid mobile data ka BSNL kala persangkat bala ban maramot iki jing trikam bat lakmi linti ba ki jing Shakri kila ban yat bet biang tang ha ki kindiat sngi ki jing Shakri ki ba klem shakta na kani ki jing pluding ki long ka landline broadband bat FITH bat ki pat ba nong pendan kam ki yo ban pentri kam ye kini ki data kom ba julong ka State Bank jongkari India General Insurance nin kasi kelas sedang ya ka jing pensung thu pat ba ka ban ya chis nam kanthi ha ka bai de ba ka jing kun pisa lang ba ka insurance ha ka snong nong po Riboy District ya kani ka thong la plie da u dukhot jong ka IRDAI distribution u Suje Banerjee ha ka jing lang ka blai dan lang kinong song snong jong ka than ki he sarkar bat ki bor peniat jong ka IRDAI u MD bat CEO ka SBI General Insurance u Pushan Mahapatra uloong ba kathong jong kani jing la pat ba kalong ban pensai bat pensu thu iki pat ba halo karukom kuncho pisa ha ka insurance ka ban kanti ya ka jing tip bat iki jing to iki pat ba leng ba ka insurance bat ka jing sim insurance jong ki pat ba Hameghalaya kadang long tang note point nyo note na ka sispa kumta kabakum kani ka jing tip pat ba kan kanti ki jing so thu jong ki halo ka jing mut bat jing toy na ka babu insurance kani ka program jong ka SBI kalong ruban plelat ya ka yo kam yo jam ye ki samla jong ka than ha ka jing pentre kam ya ka jing penrung insurance ya ka block level arts and culture competition na ka bentaki khna school ki baha papo ka thala skin community and rural development block West Giant Hills District lapen long hakli riat ngan ong biang ye ka tu lapen long hakli tersi nin ka sngi hakni ki jing ko pen ilariti la pen long ye ki jing ko right and right bat sharp and right ha ka thop kun hon bat marwe bat ru ha ka ye ko temsur da ki tiar tem ten right ki school ki ble shim ta ki don ru tli na ki than nong kun dong bat shis pa khat san mut ki nong shim ta ki le shim ta hakni ki jing ko ka jing thmu halo ka jing pen long ya kum kini ki jing ko kalong ban plila de ki khna school ha ki than nong kun dong bakin se ye la ki sap bat pen pau perthei lung ba ka put ka tem bat karwai ka sel bat ban yo jit ye kisap ba bhatam bakini shim tapat ha ka district level we ubri ubadan jing anna ka met ya ubala kno ba ula kni jubor ya ka sulai na we officer pulit ha ka ni ka tayo ha Southwest Garo Hills District ula shakem no ha ki bor jong ka anyen ka sngi uni ubri ubala dan lai pusan snem karta ula ri halendat jong ko bai gi school sarkar ha ka por bo shakem leitu ba uni ubri ula thambor ki bri ha ka surok ka bahajan nandi char ha ka arpo iterik mata ubnai bat ha ba ki pulet kilawan bante lakam ya kani jingli ka jong u ula thumu ile persha pen bani ki pulet da ka basai de usdi bat kani ka sulai na we officer pulet kat to kani ka khubor kala kot ka bla wan shipi na ka All India Radio Shillong